U Symbud Myntri Rangbah jong ka jylla u Bah Prestone Tynsong ha ka sngi nyngkong u la leit ban plie ïa u mawnongrim na ka bynta ban shna ïa ka surok rong na Mawkieng shaduh Lumsëriong, kaba jngai kumba 1 kilometer tam, bad ruh ïa ka jingkieng kaba pynïasoh sha kitei ki thaiñ. Ha kane ka sngi la don lang ruh u Bah Hamletson Dohling, uba dei u MLA ka Mylliem Constituency, ha kajuh ka por ruh u Myntri Sorkar, nangta u engineer ka tnat PWD, ki rangbah shnong, ki longkmie longkpa haduh ki samla. Na ka liang u Bah Hamletson Dohling haba ai jingkren, u la pynpaw ka jingsngewkmen ba ha kane ka sngi la ïoh ban plie ïa u mawnongrim bad kyrmen skhem ba da ka jingdon kane ka surok kan ïarap bad long ka jingmyntoi khamtam ïa ki nongrep ha ka liang ka kit ka bah ïa ki mar rep. U Bah Prestone Tynsong u la ong ba ka sorkar MDA ka buh ha khmat nyngkong eh ïa ka mat treikam, ka long ban wanrah ïa ka lynti syngkien kaba bit kaba biang, khnang ba ka jingmyntoi kan long ïa ki nongrep ha ka liang ka kit ka bah. Nangta ki jaka sumar, ki jaka pule kiba bit ba biang, bad ban ïakhun ïa ka ïoh ka kot hapoh ka jylla, la ka long ha ka liang ki nongrep bad kiwei kiwei pat ki kam ba ki paidbah ki trei. Te ha kane ka por haba ngi ïoh ban plie, ban sa plie ïa une u mawnongrim, ngam lah ban klet ïa ka sien kaba nga wan nyngkong hangne hapoh shnong Mawinai. La ïalam ïa nga shathie ka jong Bah Scott, Bah Traiñ, Bah Trevor, Bah Wining, ban ïashongkai ha kawei ka ïing shuwa ka election. Kata ka dei ha ka snem 2013, ïa kaba nga ïaleh nyngkong, lei nga rem. Ka dei ka kynmaw haba nga shong ha kawei ka ïing nga ong, eh, Donbok, ba U Blei pynjop ïa nga, khnang ba nga ïoh ka lad ban ïarap surok ïa phi hangne. 2013 nga khlem jop. Dei da jingisynei jong U Blei pat ha ka 2018 nga la jop. Bad kaei kaba la kren bad kito ki rangbah, ki samla, ki don ki longkmie ruh, nga kynmaw ong thik mar jop hi nga ong ban ïarap shuwa ïa ka surok hapoh Lumsëriong. Balei nga ong kumta? Kane ka surok, hooid kan ïarap ïa ki nongshong shnong ki jong ngi, bad khamtam kan ïarap na ka bynta ki paidbah nong jong ngi kiba rep hangne, kiba bun bah ki nongrep hapoh shnong Mawinai. Ka la long shisha ka jingeh ïa ki ha kito ki por na ka bynta ban rah ban rong ïa ki mar rep kiba ki rep, namar ba kam biang ka leit ka wan bad kumta ter ter. Te nga skhem ba lyngba kane ka surok kaba ngin sa ïoh noh, shna noh, nga skhem kan ai ka jingmyntoi ïa phi bad kan ïarap ban pynsuk ruh khamtam ïa ka kam ka jam jong phi bad ruh ïa ka rep ka riang ka jong phi. Namar jong nga, na ka liang jong nga hi kum u MLA, ka long ban peit kyrpang ruh na ka bynta ki nongrep ka jong ngi. Nga kwah ruh ban ïathuh ha phi hangne ba la shem taïew ngin sa plie noh ïa kata ka Natural Cold Storage Center hangtei hapoh shnong Mawan. Ka dei ka jaka ba la shna, ba la pynïoh pisa lyngba ka scheme jong ka DMF, ban don ka ïing haba ki nongrep jong ngi ki donkam ban buh ïa ki mar rep jong ki, haba kim ïoh ban leit rah sha ïew lane ba la tam ïew, ki lah ban rah hangtei ban buh hangtei khnang ba ka mar rep jong ki kan ym duh. La shem taïew ngin plie noh ïa kane. Nga skhem kane ka dei ka jingmyntoi na ka bynta jong phi ki paidbah nongrep. Bad ha kajuh ka por ruh nga la pynthied ruh kawei ka power tiller. Bad kane ka power tiller ruh kaban ïarap ïa phi ban puh ban thiew ïa ka lum ka jong phi. Ngin supply ha katu ka sngi, mynta dang thied sha kawei. Te lada ka ïaid kam, ka ïalong, ka ïarap na ka bynta ki nongrep jong ngi pat de, ma phi paidbah pat de phin sa ïathuh ïa nga ruh na ka bynta ki nongrep jong ngi, kaei pat de ban leh na jong nga, nga leh beit. Namar ba nga kwah hi ba ki nongrep jong ngi, kumba ong ruh mynshuwa, kim dei ban sah hajuh shajuh, hynrei ki dei ban kiew na kawei ka por sha kawei ka por. Na ka liang jong ka sorkar MDA, hapoh ka jingïalam jong u Conrad Sangma, ngi ïa buh bha ïa ki mat treikam. Kaba nyngkong eh ban wanrah ïa ka lynti ka syngkien kaba bit kaba biang. La ong i Bah Ham mynne, kaba nyngkong ngi buh ha khmat ka lynti ka syngkien kaba bit kaba biang. Bad nga tharai phi hangne Mylliem Lum ruh phi la ïohi. Nga ïohi kane ka PMGSY surok la itynnad. Te nangta ngin ïa ïaleh shuh khnang ba kan bit kan biang ka surok. Namar da kaba bit ba biang ka surok, ngi ki nongrep ka pynsuk shibun eh ïa ngi ba kin leit die sha kiwei ki jaka, lane ïa ki nongthied ba kin wan thied naduh shnong ruh. Te ka long ka jingmyntoi kaba khraw lada ngi ïoh ïa ka lynti ka syngkien kaba bit kaba biang. Kaba ar, ngi buh ha khmat ïa ka jaka sumar, ïa MLA jong phi la ong. Kaba lai, ka jaka pule kaba bit kaba biang, ngi la ïa sdang ban trei shitom ïa kata. Nangta kaba saw, ngi ïakhun tyngeh ruh ban kyntiew ïa ka ïoh jong ki paidbah nongshong shnong na ka jylla ka jong ngi. Kiba im ha ka rep kumno ba kin nang kiew ha ka rep ka riang. Kiba im ha kiwei pat ki kam, ha ka die dukan lane kiwei kiwei. Kata ruh ngi pyrshang kumno ban leh ban kyntiew ïa ka jingtreikam ka jong ki. Kiba ri jingri ngi kwah ban kyntiew ïa ka ri jingri ka jong ki. Bad kumta ter ter, kata ka dei ka jingangnud na ka liang jong ngi ka sorkar ban leh khnang ban pynbit ban pynbiang bad ba ka ïoh ka kot kumba ong phi kan kiew hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei. Te kaba nga shu kwah ban ong ïa phi kum ki paidbah nongshong shnong, to ngin ïatrei shitom lang ryngkat bad ka sorkar, ryngkat bad ki nongmihkhmat jong phi ki MLA, khnang ba ka kam kan ïaid stet ha ki bynta bad ha ki liang baroh.